ki khubor ka batesi TV ka umdi basnyam bat penjasliang Rupa Premium Meghalaya. Wala itsa syarinong way. Henry idon pat yakamansim bakeluit. Bantreshitom na kabanta ban Pynmih Pisa yaka Spring of Hope. Kaying ri Khunswet kabadan hakashnong maulay maudad bagi hakanong ba Shillong Meghalaya. Ini idei I Heprit lis Natalie Carsentiu. Ibala kandai senam kerta nagari Singapore. Ibadei ikun kentai jong uba bom Nathaniel Carsentiu uba sa menta ha Singapore. Wala uba bom uladon la kayeng kasem syabar kari India. Henry ujukan mau banyarap kerpang na kabenta ki Jaka ri Khunswet ki badan hapo kani kari khasi. Kabaka donu jong u kadang yakin mau I hadu kini kisngi. Hai Baro, ngade Ilis Carsentiu. Bangang adi Bob Nathaniel Carsentiu ngadi kepaji Ilis misa hangni Singapore but mentala kanyus nam nado bangami nikong na Shillong bangan wanchane but wala nga jingai na lari but ngaladon bones nam bangasa shani Henry hakadonu kujonga kujikan mau yaki parari kam judo yakari lejong ngajui kan mau hakipor baro but ngale kat bala bangan le bangan poi shayeng shisen arsnam ngale bi ban poi shayeng but hakadonu jonga kajinkan mau nam takari lejong kam judo Tikani ka jing no snang jing siya ka Spring of Hope kabadai ka orphanage kabada ng tuwa Shillong. Kamday kasi yung kabaningkong namar labon sinam matangi la joy Kristyane ki habon ki liang. Ti Henry kay ka ba jiya kani ka pamenta ka long ba ngabi ilis ngi just na balinya bicycle. Ti ngi just na banya kam jingay. Ti naman menta ka di ka shuti na ka school GEM ti yato ingay yung ba kwah ban nyak ham jingai ban ik bi junya pras kata pat ka thong ju I ka long bin pendep 30 kilometer haka shisanya ti ngi ong bang tangin le ekta shaban kut snam ti ka jing tmu ju ngi long ngin practice hadu ngin kot ekta thong ju ngi ban pendep kata 30 kilometer shisanya shaban kut unu snam arajar pusan ti Henry hagawi ni gini ki sngi binginya cycle ngta ilesi wan ban oi ngai ong badari ublei ukran yang abadu oi nga bangan haban Pisa jingiarap yaki baduk tengah rap dah kajing kemen habi ong kumta tengah keliing ong yanu pikak banyarap te im dadan kamban perkataan ong kumta tai ong kwah banyarap ya ke Spring of Hope namar ba kembang ong mentan ngila jingiarap iki labon sen la de kisnam menta ba haka we ni kisen bingile Shillong ngila jule ya kendo iki na ibadan nang to Spring of Hope tu ti ngakali nang tapra ong hakanur kam pikak banyarap iki ti ong ngakwa ban play ka piggy bank kani ka jinglom Pisa jing I monta bro shisnem yang ngakwa ban play kata bat kat ka bangadan ngan ai shiteng na kata shiki ni ki kena shiki badok hangta ti ngakulari yang la da file kumta ngar ngan yarap ti mot kat ka ba kata 30 kilometer kat ka ba pila ban kot nak 30 kilometer ba sheneng ngan ai kat tu ka ngala tubul pa ka jing mo jang kata ngan ai ka Pisa ti bagi ai beteng ban practice menamar menta kamdi syitang bagi shunya cycle tang namta yala dia Henry namang ikwa ban yarap iki te ngoi iles ke yang tong nyele no ngile ban pendep shwa ka ski Christmas kana menginyop ngindup yo Pisa shiki bikin yo Christmas gift ki kini kena Khunswet mo afoi tarik nama kala ni layo ban pendep te iles I pendep hadok 1 kilometer kata jinya cycle ju I bahadian bi wan pashi yeng ya adap dak jing kemen entah mo ngi yo ban ai shiki te kumtangi Pynmih kata Pisa bat ngi yo ban pa Shaka Spring of Hope kan. Te nodok bading kong hi ka jing smu jing I kamde bagin pan Pisa ni gibri Henry kade bagi ikwa bagin Pynmih Pisa hina lade kana bagin pa Shaka Spring of Hope. Henry hadien ba ngila depnya ketika 1 kilometer ke jongi te hadien kata ngabuk ke Instagram ke Facebook la jong shukwa ban ngaso sarong ikon la jong bile amta te kidan ki parlok ki be asngoy ke e bangile bat ka kata e kaman se mu ki bat ki kwa ban Kristian lang te ki pa message ngab ki ai kwa ban Kristian ya kini kam ha Shillong and Spring of Hope ki pa Pisa kana mungin dubyo bangin Asia tu but na kayin jong Asia tu Shillong hi la mata la di sinam ni jai Kristian ki mam papa hayeng ki para ki jonga ni jai beteng ban Kristian amdai ta ka liang ka Pisa andre hagibon ki program ki jong ki Spring of Hope ni adan banta bangi yarap ki te kadi ka kam ka ba kraw kadi ka kam ka bahag bakile ang to but ni stonat bingiyo bingin dan ketilang bingin Kristian ka ke bakile
Tiga ni ka jengker siang jungi nam tak Spring of Hope kam dei ka sen ka baningkong lani ka sen ka khaddo but ilis mata ka tak jungi ka dei khandai snem la shem snem endap shipo but iladap ong pa ngai ong bala shem snem ikwa ban le biang ka ni ka jo hi but ka rai jungi kalong bala shem snem ikwa ban kot nyoko kilometer chi senya ti ngi kwa bingin tang bingin Pynmih Pisa ban yarap ya ka kam hang to but ka jingmu jonga kalong bala shem snem ngandale shisha ngandale pha ngan apply ki permit ki badan kam ba ngin le ka fundraiser khanang ba ngin la ban company Pisa khambon ban yarap ya ka kam hang to ha Spring of Hope te khindiak nga squat ban crunch pang Spring of Hope hot play usngo ban crunch pang ka orphanage ka kidan ba kade kidan ya kani ka orphanage ha maulai maudat baki hang to pata andre am tang ka orphanage ka ba maki kidan ki de ki program ki ba ki juyai beteng ban penlong ha nomon song kidan ya ka community outreach center ka pre-nursery, ki tuition, ki crash, but kini borok ki outreach jong ki shaki baduk but kim jushem Pisa na try dam baklah ka orphanage jong ki matang ki dan arpsan mut ki Khunswet hanto na do nyos nam hadu khat pras nam ti ka jingdan kam ha Spring of Hope ka bon but ki dan kam ki breu kam tam ka Pisa na marka ka kam ka kraw ti nga squat ban bu kan ki jingkerpat ya pi ki bapet ya kan ka video lada kadon ke jing penki ha kadon jing pi bat pi snow ba pi kwa ban yarap ya kani ka kam kalong ka kam ka ba kalong ka kam ka ba kraw ba maki ki le hang to ki yarap ki bedok ki yarap ki bre ki bam yo jingiarap nang no but lada pi kwa ban long ka jingiarap ke nam tai jo ki ngin bu ya ka kani ka contact number hang ni pila ban contact ya ki but nang to pila ban pet ki hakinu ki lang bi pila ban long ka jingiarap nam tai jo ki mengis kani ka dik jingkerpat na ilis ba nanga nam ta ka Spring of Hope ki kim mdei maki ba pha i ben ong ya ni ka di mangi hingi kwa bangin le ni mangi i ka ka baki le ngi ka kam ka ba pha baki le maki ngi skwa ban yarap la meki ti ni kwa ban kerpat i pila pi pet ni bagdan ka jing pet ki ka don ju pi kwa ban yarap ki kani ka bu nam ta ju pi da ka jing ai museum jong kupa I Heprit lis Natalie Carsentiu ilanya da ka cycle hadu san pau kilometer na ka benta ban Pynmih Pisa kenang men penurlong ya ka jing tumu jong I ban yaram ya ka Spring of Hope ka bahab ban pelut pensam na ka benta ki Khunswet ki balari ha ka ni ka yeng ha ka we ni ki training session ilis lai thu bo utrai la kran ye I ban yarap Pisa shaka yeng ri Khunswet bat nang ta ila jit ya ka Spring of Hope ka badan hanong ba Shillong bat baro ka Pisa ka ba ila ban Pynmih la IT shaka ni ka yeng ri Khunswet shwa jong ka Christmas kata haka arpui tring uno pra aratar apusan. Excited and happy and very, very, very tired. But I was mostly happy for the orphans that are gonna get the money. Well, like I bumped into this gate and then I was about to give up until my dad told me that it's fine and you're doing this for the orphans, so I kept on going. Like, I want to give them money and I feel like donating money is a good thing for them and stuff. What do you hope the children at the orphanage will receive from this? I hope they would receive thankfulness and gratefulness and use it for good. I want to say thank you to my dad for being there with me and my dad's two friends, Uncle Tim and Uncle Ben, for encouraging me the whole way. Would you do something like this again? Yes. Why? Well, because I feel like donating money is better, like they need it more than I do. It's good to give than receive because it is God who gave it to you first, so you're technically just giving it back to Him. Move to the middle, Tomo. Follow me close.
Hi Liz. Hi. So you have completed half of your 50 kilometer ride. How do you feel? Very tired and exhausted. Watch out for the turn. I'm super duper proud of you, baby. Let's go. Look here, 54.3 kilometers.